Kubli phi baro menta kasngi ngawra ishupi ka video kumla ban shet jado klam ne yong lani phila ban khot justem.cr phila ban bot ya kane ka recipe lada phim don ne yong shu haying dong inya stang no ban shet hang ne ngapan don kam usok maret using urunsun bat upiat menta kasngi ngan shet ya ka jado hakading namar ka khambang di benthe phanyang ha ukhiu kini kidi kido jam siar bat kido lungkhat baladat dan tem takasngi ngi pendon kam kini manshet jado kini kidi ki ingredients baladat grind lot phila ban aisap menken lada pikwa thep lot kini baladat grind hak phanyang bakhloj ang ne ngala ai lai tili bisa menken namal nga khambang ban bam basat ber no yu sumrai nang ta saking bah anda la e bah upiat bat kitu ba philadap grind sa thep no sa udos ya bat saking bah de ban shet bah ya kado hadu bakan dasau hadu ba dalong golden brown de ban king bha namar yok ka dambet lane yok ka ing de menta kala long ban the no de ban the kat kum ka jing don kam de ban antat bha ya ka namar yok ka khau ot ne yok ka jam palat anda ladap king bha satap no ya ukhiu anda la jan thanam ka sasai no ya ukhau hayeng ni si pandan kam dakani kada bol babun tuli kifli namar bakasuk bha bansat nya kadi kada bol ka kala thanam bha bat ka do ro ka baladat thep ne kala e bha te kala de ka por bangin thep no saya ukhau por bat thep ya ukhau de ban hosiar bha mo de ban jai jai de ban kerke yo ka set ka thanam di ban ber mudo kat kum ka jing kwa jang phi nang ta saking bha lada phi shet jing shet hakadim ka bang bha kadon ka jing ya pher ha ka jing mat bat ka jing sma menta ngila da ber lot iki jing dan kam jengi sa satang bakan thanam ka bat kan i na kat bang dan ya baka jagan thanam ngan pen iye phi ya uksel bat ya kasiar jengi kerja kala thanam bha hakane kapor de ban penduna ya kading namar yok ka ingkhong chapo bat de ban king bha yok ka ingkhong lane yok ka dambet ka kala sedang ban rengat hakane kapor pide ban kan mau ba phim de ban pen het than ya kading kani karukom shet jado hakading kalong kumju kumba shet jaman kasni hakading phila banyu i ba rasa satang khandiat ka bakan rengat no hakane kapor de ban antat bhai kading yok ka khluj palat lane yok ka khau at
Di ban bu ikirnga kumni hajrong jingtap nang ba kajing klik kanwan na baro arliang na jerong bat na po nang ba kan duk I ba dan pat ki ba syat bu da kamlu na jerong jingtap tang ba ni pat hayeng ni syat le kumni ni de ban bu kumni kumba shipho lane khatsan minute nang ba kan duk I ba syapo hadien khatsan minute weng no ya ukhiuja na kading unta kaja kalai bat ngan khat no kaja dot share lani kaja stem kala ibang bhamta phila ban page ya ka video bangala dep upload kumno ban share dot share lokal khala muslim musla te ngala poi habakut jong kani ka video akarmen bapis ngutenat lada pis ngutenat ya kani ka video snubha ban subscribe ban like ban share bat ban comments kublai shibun